U MLA ka Nongpoh Bah Mayralborn Syiem uba dei ruh u Chairman ka Meghalaya State Advisory Board mynta ka sngi 10 tarik Nohprah u la leit ban plie paidbah ïa ka ïing ICDS kaba don ha ka shnong Diwon bad ha katei kajuh ka sngi u la plie paidbah ruh ïa ka auditorium jong ka shnong Diwon kaba la pynsah nam ruh ïa u Dr. D.D. Lapang, bam kwai ha dwar U Blei, uba dei ruh u Myntri Rangbah barim ka jylla bad MLA barim ka Nongpoh. Hadien ba la dep ban plie paidbah ïa kitei ki artylli ki kam pynroi ba kynthup ïa ka ïing ICDS bad ka Diwon Auditorium, la pynlong ïa ka jingïalang ha Diwon Auditorium. Hadien ba la dep ban plie paidbah ïa kitei ki artylli ki kam pynroi ba kynthup ïa ka ïing ICDS bad ka Diwon Auditorium, la pynlong ïa ka jingïalang ha Diwon Auditorium, ha kaba la sakhi lang ruh da ka jingdon lang u Raja Brahma, Project Director ka DRDA, Bah Eric Dkhar, BDO ka Umling C&RD Block, Bah R Kharshilot, Child Development Project Officer, Bah Balajied Rani, MDC barim ka Nongpoh, Bah Bishar Tmung, Rangbah Shnong, bad kiwei kiwei ki riew rangbah na ka thaiñ Umden bad Diwon. U Bah S Khymdeit, Secretary Shnong ka shnong Diwon, haba kren maitphang ha katei ka sngi, u la ïathuh ba katei ka auditorium mynshuwa la tip kum ka Diwon United Youth Association, DUYA Hall, kaba la seng naduh u snem 2004 da ki katto katne tylli ki club kiba don ha Diwon, bad ka jingïohi jngai jong u Dr. D.D. Lapang halor ka jingdonkam jong ki club ban don ïa ka hall bad ka jaka treikam. Ha ka jingïaid lynti jong ka por, dei ha u snem 2021 ka dorbar shnong ka la pan noh ban shimti hi noh ïa katei ka hall. Bad ha ka jingsngewthuh jingmut ka shnong ka la shimti bad la pynkylla kyrteng noh ïa ka sha ka Diwon Auditorium, kaba kum ka shnong bad wat ki shnong ba marjan ki lah ban pyndonkam ha ki jingïalang bad ki program bapher bapher. Bad dei ha ka jingbud dien bad u MLA ka shnong ka la lah ruh ban pynitynnad ïa katei ka auditorium ba la mang kyrpang lyngba ka skhim SRWP bad pynsah nam syndon ha ka kyrteng u Dr. D.D. Lapang. Haba kren ha kane ka sngi na ka liang u Bah Mayralborn Syiem kum u kongsan u la pynpaw ka jingsngewkmen kaba khraw ban plie paidbah ïa artylli ki kam pynroi ha katei ka shnong ba kynthup ïa ka ïing ICDS bad kumjuh ruh ïa ka auditorium hall kaba long ka jingkyrkhu bad ka jingmyntoi kaba khraw ïa katei ka shnong. Ha kane kajuh ka sngi na ka liang ka dorbar shnong Diwon ka la pynkup burom ruh ïa ka samla Dahunshisha Khymdeit kaba la khur takma ksiar ha ka Open Full Contact Karate Championship 2025 kaba la long ha ka 29 bad 30 tarik u Naiwieng ha Kolkata. Asset ba ki jingdon jong ka shnong. Kaba nyngkong la ïoh ban plie paidbah ïa kane ka auditorium hangne. Kaba mynshuwa ngi tip kum ka DUYA Hall. Ïa kaba la pyndonkam na ka por sha ka por. Bad kane ka hall kaba kumjuh pat la ïoh ban plie ha ka bun ki snem. Bad ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka shnong la shim ïa ka rai ban ïa peit tam ban ai kyrteng noh kum ka Diwon Auditorium. Ki nongkren shakhmat ki la kren, ka liang ka jong nga ruh kum u nongshong shnong, ngi kynmaw ïa ka jingïaid jong ka Duya Forum. Ki founder member jong ki saw ki club ki la pynlong ïa ka Duya. One Sport Club, One Cricket Association, Arm Sport Association, bad ka Association, lai ki saw ki, kiba la pynlong ïa ka Duya. One United Youth Association. Ki nongïalam, Bah Everest Mynsong, NT, ha ka por ba sdang ïa kane kam dei kaba suk. Ba la shibun ki ngeh ki pat ki kumno ki ïoh thaw, kumno ki ïoh jaka, kumno ki. Bad kine kiei baroh ki dei ki jingai mynsiem ki jong ki MLA jong ngi ha katu ka por, Nonghiar Doctor J P Lapang. Ka don ka application ïa kaba la buh ha ngi na ka bynta ban ïoh ïa ka ïing dorbar kaba ïa sna kaba heh. Bad haba kine ki saw tylli ki association ki don la ki jong ki jingpan, ki jingai jingmut ki jong ki ka long ba balei kim buh noh da kawei ka jingkynhun kaba kan suk ïa nga kum MLA ban ai ki jingïarap shisien ai ha ka jingkynhun ba ngin ïoh ïa ka hall ba bit biang. Bad ka Duya ka la ïoh ban pynlong ïa ka, seng ïa ka, da ki jingïarap ba ka jingkynhun. Bad ka kam ka la sdang ban ïaid. Bad kane ka building kaba ngi don mynta hangne, kane kaba la don shibun tylli ki scheme ki la don hangne. Ym dei tang kawei ka scheme ka jong. Ka scheme MLA SRWP ruh ka la rung. Ka scheme mynshuwa FGRY ruh ka la rung. Kiwei ki scheme kaba na ka liang jong i Nonghiar Lapang ki la pynshai ban pynrung ha katu ka por na ka bynta ban pyntylun ïa ka kam. Dei katu, dei katu. Kontraktor ba u trei ïa u sdang, Jagdish, trei ïa, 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 katu kane, katu kane, ïa, kam, ïa, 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 Bad ha ka por ban, bad kane ka ïing ka la ïeng, ka la ïa, la pyndonkam, bad kumta kumta. Te dei kata ka daw, ban ha kane ruh ha ka shnong, ka executive committee kaba mynta, ka don ki jingpynsngew pynsnam, ha ka liang ka jong nga ruh, ki kwah ban pynsah ha Ka kyrteng ka jong ka Pang. Kane ka dei aspirational district. Ym dei tang ha ka shnong kane kaba ïoh ïa ka badge, kane kaba ïoh ïa kane ka ICDS center, bad ka D1 ka ba pla ïa kane ka dohkha, ka D1, ka school shnong ka la ka D1 ka ba ïoh ka por ka commissioner kaba itynnad, ka ïing kaba long up to date, peit naduh ka store room, naduh ka ki playing kit jong ki khynnah, ka jaka shed, ki long ki khynnah, ki toilet, ki toilet, ki la biang ka tu ki jinglong ka tu. Ni shibun na ka liang jong i project director ki don ban ni, ki don ban ta ka khraw ban pynthikna ba ki scheme kiba wan na pok ka NITI Aayog, NITI Aayog ka dei ka planning commission jong ki khot mynshuwa. Ba ka sorkar kaba mynshuwa, ka sorkar pdeng ki khot ka planning commission. Mynta ai ka dei ka NITI Aayog kaba bei tyngka na ka bynta ki sorkar jylla na ka project kiba pher kiba pher. Ba ai plie ïa ka CTO ba don bynta kaba khraw ban identify bad ka dorbar shnong halor ki application ban ithuh ïa kino ki jaka kiba katkum ka jingdon briew, katkum population, jong ki wan ki shnong ba heh. Ar tylli ki center la ïoh ba ar tylli mynta ki si. Te katba nang mut ki por ki sngi la kai ki sngi donkam sa ka dei katba nang bun ki nongshong shnong. Kane ka Duya, kane ka One United Youth Association, ïa kaba ïa seng naduh snem 2004 ne 2005, ïa kaba snem ka ïa seng ïa kane ka Duya, bad ba ïa ki duya la seng da ki katto katne ki club lane ki seng kiba don hapoh ka D1, hapoh shnong D1, kiba kynthup ïa ka D1 Musical Club, nangta ka D1 Sport and Cultural Youth Club, ka club, ka Cricket Club, ka Arm Wrestling Club, ha kaba ki khot ha khmat jong kine ki club ki dei ki member jong kane ka duya. La seng lane la pynlong ïa kane ka duya halor ka jingthmu jong i Late Dr. J.B. Lapang, ha kaba bun na ki club ki don hapoh D1 ki donkam ïa ka hall, lane ki donkam ïa ki office treikam ki jong ki seng, ïa kaba ki la pynman bad ba la buh ruh ïa ka jingpynshah ka shalor ba long kum ka office jong ki club bapher bapher kiba dei ki member jong kane ka club. Ki founder member jong kane ka duya ki dei ki Bah Everest Mynsiem ha ka jingsngewthuh lane ha ka jingai jingmut jong i Late Dr. T.T. Lapang, uba dei ruh u nongbei pisa, u nongpynlut pisa da kata ban pynïoh hangne ka shnong ïa kane ka building kaba ha kaba ngi ïoh ban pyndonkam da haduh kane ka por ka mynta. Ha kaba ïadei bad ka jingpynïaid beit, ïaid beit, ban peit ban khmih ïa ka jingdonkam jong kane ka duya, ka don kane ka komiti rit kaba shaniah ha ki katto katne kiba kynthup ïa i Bah Everest Mynsiem uba dei u chairman jong ka, i Bah Prashant Pung uba dei u